Tapti Nagaba burame ya o nong penya jongkani ka jingalang belong ru way ne ki nangalam jongka party hangi po nong tmai circle ba Winston Tony Lingdo belong ukurtong jong ka party nagani ka constituency hangi ngidon ru ki way pat ki nangalam jongka party nadu iba kesan kupar ibelong dukhat jongka state executive committee Ba marbut khar belong President Jong ke Youth Wing Samla Nathaniel Mauri belong General Secretary Jong ke Youth Wing Weipat ki nongelam Jong ke party kebetulan rikat bangi hangni ki nongkit kam nam takapor nganomla banjer ke tenglut iki wei pi wei ye pi baro ki paibah ki bawan ban sngap ye kene ke jing pensai paibah ka jengi hai kebede bat kene ke MDC election bat kum juru haga jinga linti ke jingi kom ka party nga aingu yu play ubla don ringkat bat ke jingim ke jinga haduk ani ke klipmat ka pementa ubla da ubla ker ubla ri ubla sumar ubla plat yang ani ke jingma ke jingman saw na ke jingpang ke jing shitam bagum ni ngira balik keleng ke ri ke beid ban plong ke jing pensai pat ba haga jingare ke jingi ki pat ba bat ke sensyar ka khadar Kajing don kam bangin sngotu ya ka benta ka bangi don kum ginong song snong hai ka bidei bat ka sensyar ka khadar kani ka di ka meeting ka basaw ka janga ha kani ka sngi ngarang suan nang tai na po motion road ban pendep ya ki lightly ki jingalang ha kani ka sngi ka pementa bat teng teng ha ka jinga linti bat kam tam haba kini ki sngi kilajan bangin poi sya ka arfoi trik ka sni thebot nam takani ka MDC election abang apek ye ki khubor ki bami na snow yeladi bangalade way na ki briu ki basniu tam ha kani kari ka beid ka jingi tenrei mene ha bang wan sapo motion road ngalai gendo i way utman briu bat on ngalai gendo uang bagi briu ha bang ai songkai ki ong bau Ardent udah briu basniu ta kata ka jing sniu ju Ardent kalau pur keleng keri. Dan mereka ini bangga semua yang mensimpat kalau bau ni uriu teman ulang kum ni. Hot ngin pelalai bau Ardent uriu basniu. Namar nadu kapor jung Adam ubriu ledai basniu. Tak semua yang mensim kendiat. Dan rewang tangga ipat baga parti ke bau Ardent useng kabah. Kata kadai kabangi ngisno tenat. Compare la dau ba Ardent usniu. Mereka parti kabangi ngiseng kadoni ka thong ka basai. Kadoni ka nongrem ka scam. Bat ni wanra kata ka nongrem play, ha kata ka politics kabangi ngikwa bani simbenta. Haga ba ka bamsap, ka thot, ka syukur, ka pinbi, ka pintami paibah kan nomyo jaka ha ka boys of the people party. Kataken kabangi kwa ban krensai ha ka jat benriu ngilek bat keleng-keleng ngi pensai ye ki patba ka voice of the people party ka de ka seng ka barang kena tam habi nu jori ki way pat ki seng sign perthai ki badon ha ka ni ka jela ka jini andrem don balaban len baga voice of the people party ka party pra ka long pat ka party ka ba paunam tam ha ka ni ka jela bat sabar naga ni ka jela balai ngilong ka party ka ba barok kia thu khana ba kia kren kadai ka nongrim ka bangi ngidon bat ka jigale ka jungi minta kalong hapreng ka voice of the people party bat ki way pat ki seng san perthai barok ki badon ha kani ka jela ka jingi khon kam de hapreng ki seng san perthai nrei ka de hapreng ka nongrim ka bangi ngidon bat ka nongrim jonggini ki way pat ki seng san perthai ki badon ha kani ka jela ka jingi ka nongrim ka jingi kalong habangi lech ki paibah ngi pentip bat ngi thu ya u paibah baka politics lani ka sinshar ka khadar kadai ka kam ka bakintang kadai ka sandur ka jau play bat kadai ka ba ublay ukwa bagata ka sinshar ka khadar kadai banong ka bakut ka bakintang ka balat na ka bamsap ka balat na ka jingle shiliang kmat
kabalat na ka jingle bor bat kumta ter kat ba ki wei pat kidon ya ka wei ka nongrim kabaya pher na ka nongrim ka jungi bagata kalong bahakihi ka politics kam dei ka bakot ka politics kadai ka kam ka ba jabo haban thot haban syukur haban tu haban bamsap haban yalam baglayu paibah haban pinbit haban pintami pilih yo snow nagi jingkren hi gi jongki namar kata ka shong ho paibah ka nongrim ka bakumnu uko aban don ka nongrim ka bakumnu uko aban jit lau kloy ban jit ya ka nongrim ka ba voice of the people kala trua ne ban jit ya ka nongrim ka kini ki wei ki seng san perthai kila trua kila kren ni haban pinbit ni pinbit malakasan snem manu bakran ni kata kini ki nongelam jongki wei pat nang ta kiong hiru kumnu ka nongrim ka jongki shwa ba pin i je ka jat mriu dai ban i shwa yaladi kabumut la ding lalong amali haka jaga bangin lei ban pulur por ban hikai ki paibah bagian snow thu ya ka binta ka jongki haka san perthai bagian tip ya ka hok ka jongki bagian tip ya ka kamram jo ka sarkar kam dai ban le kumta la jit amali yapi kamai spa shoeledi thit ying thit sam shar lai tli hasor le thit jaka shabhoi le thit par doyong shawes sa shakri paibah Kaba mangi kinongalam jaga voice of the people party ni lechu paibah ban khot ki kun samla bagin kloy ban ay ka por ka jongki ban len yeledi ban sacrifice nagamanta ka lawai jongki kun ki ki jonga ka jongpi kata ka dei ka jingepher hapreng ki nongrim ki bangi hap ban kun kum upaibah bat ban jit hagani ka kenti ka pamanta ngisngo yo mensim habaki paibah klengeri kila penpau bakila paikmat menta shaga voice of the people party badia katala saki hagani ke MP election ke bala dap hagabeki paikba ke ba teput haka MP election kila jit ya voice of the people party hadu san post san tam naga shispa kila jit ban ai ke jishania ya voice of the people party naki laipun riu teligi constituency ngila job aduk laipu arteli ki constituency ngaju angkat sabangalek bala dengan ni ka MP election kan jinla the day ka MLA election ka voice of the people party kan jindra sinshar marway ya kan ni ka jela ngimdan kam ya ka jingkershan jadi way pat ki party ko ki pat babi ngim artatin bawat akan ni ka kinti ka pementaru ki pat ba ken scam but ken ailat ya ka voice of the people party bahkan shimno ya ka tai ka jing sinshar hang taya po KHDC but kumjuru hapo JHDC ndai ka ai ka ba pi kini ki sngi ki pementa kat bagi sngi kinang jan ki wei ki party kila kletno ban kenmau ya laki jongki matri kam kila kletno ban kren ki nongrim ki jongki hendrei kila kruit bet stang ya ka voice of the people party but ya uba Ardent ngampla ya gani kai ka bangi mat kum ka party namar haba phi pek kai football bun sin pinlam habai le kai ka team ka baklain bat ka team ka batlat ka team telat bun sin ka bun kam ban kenjat briu klet ya ka ball namar ban be ya ka ball ka kalong kumju hagani election MDC namar ban wengi ka voice of the people party ngela lek keleng kat sabangi lek upat ba upeni baru ai jingkershan o so senei ban pet ya ka jingalang jengkiwei kiseng sain perthai naga takadau kila klet no ban plek jumut ya ka mat ya ka nongrim ka jongki kila syukrwit bet stang ya ka voice of the people party kumno mendabe ki sei ya kita ki kana ki khubor ki berim ki stang ban circulate lani ban pin sapriang haki social media kadon ka wei ka jingja ka bala ja ar post nem ar punyo snem menshua ya ka taru kila sei ban peni bota barden ude ba pentrim ulai ban hiar tma ya ko ke snong bat ba kata ke snong kala penong ya ke jingambriu bat ka jing sya tangan
nang tapi kumno beklepin mi yekitu ki video lingkot naga jingkren kabanga kren saupsan lani shikenta kila sotang shilain arlan chipau katsan second banpin sapriang banpin snutu bakala yo patba andala don kibala sot bat kibala shna yekitu ki video lingkot lairwai koros kini kinongelam jong diwei pat kiseng san perthai Ola ya penpawi ke jing snow diau balai butau bar dan ukuran banyi ginong kendong. Raiko ki paibah kalong ka snow tenat ba menta. Hadien bangala kentu ki paibah. Ki bui i ki tu ki video ki belingkot. Ba pimdai ban shunget tang ya ka tu ka video ka belingkot. Wat ya ka full video pet kai ka jingkren pin sa snow tu. Habangalai cetai sya dolun. Habangalai cetai sya po domesyak. Waka ji gitu ki linti situ. Abang alik ban penlong jingelang. Ngai ki surok ba ki bahe ba. Batnya keren ban pen situ iki pat. Ka basyir kai ka jat benriu. Bara kata ka jingkren ka jengang al ong kumni. Ko ki pat ba bi. Ngakwa ban keren da ka basyai hangani ka jingelang. Bangam don kam. Ban panmap shwa bangan yap. Nau blay bangala bakla ya ka jat benriu lani bangala syukur ya ka jat benriu. Mentala life nyau teliki snem kala yahat hagani ka jing syakri ka junga ya ka jat benriu. Ngampat syukur wak tang si senru namar kata nga shlur ban ong bangam don kam ban panmap nau blay shwa bangan yap bangala syukur ya ka jat benriu. Nrei nga kram ong bangam don kam ban panmap nau blay kumu briu. Ya ki wei pat ki jing duna ki jing telot ka junga. Nrei tang Hakata ka jingere ka junga bat ka jat benriu. Ya ka taru kila sot lingkot penkala ya kita ki video lingkot banong pet uni ubriu ku basarong kat uni empat dan ubanot banong bangam dan ban kaman panmap ulas ngohok kamdei ka jing ngohok ka junga ko ki patba hendrai ka dika challenge bangam 4 juta ya ka jat benriu ngampat jup jalam bakla ya ka jat benriu. Oh nang talami isu sakita ki khobor banong bau bar dan uang kam judon kata ka syong sang senong kendong. Oh kila penhe yo ya kata ka kana syubuk la dang ong bakadon ka syong sang pat kini ro atrai. Ngong kam don namar balai. Habadon kata ka jinge bunya ya kata ka jat kepa si jat kepa. Labun senam rai dang ya don ka jinge bunya. Ngong tang kat ni. Ka jinget ka jing sngau thu ka jinga. Haba ukpa uday ukasi. Kakmi kadi ka kasi. Tang bagi kun ki simjat no ukpa nong no bagi mdi kasi. Katangan kadai ka banga nga jukren. Ngong haba ukpa uday ukasi. Kakmi kadai ka kasi. Lari ki kun ki simjat no ukpa lani na ka kemiru kidai hi ki kasi. Kata kadai ka nong rem ka ja. Nga klem ong bangini simjat no ukpa lani ban penkala jat no syukpa ni krem don nya kata ka manifesto ka jungi ngampat ju ong watang yu weiru ubadana senda junga bangin lek kum ta nama kata ka de ka rai simet ka junga badam dei tang uba arden ubalek kala don sibun ki riu krau hagani ka jat riu ka jungi laki long ki officer laki long ki nong mikmat paibah laki long ki nong elam na ki por ki ba menshwa ki ba simjat no ukpa lani ki bam jubu hiru ya ka jat ha ka kerteng ka jongki ndon nong ya keren ndon nong tuklar nreo bahar dende bat don lagi bang oh lada simjat no ukpa kan sawan ka syong sang ngong MP ka syong sang kamla ban syuan tang ba simjat no ukpa kalong hi ka jingle sting jong kanu kalong ying kalong sem ha ka ban pin ito yiki kon bat ki bahing ba sem ka jingle ka jongki larang ngim wanra ka jinge ito itau shiying shisem shikur shijat wala dengi simjat na ka kemiru kala bandon ka syong sang ka don kam ka jing sim kia jugi kemi ki pa ban pin ito yeki kon kikti ha ka jinge dei shi baka shi para arkmi shi para kha bat kumta ter ngong pinong kumno ngalalek keleng kari kasi jaintia ngalala bon teli kisnong kibadon tang arjat kibi shongka kirung kimi ngong ban ya kum kata kum shongka banda dia sor kilong kadi kasang ndai senong kendong kamdon kata banong kadi kasang kinang ban ya ken kinang ban ya lau ngakren ya jing shisha ndai la persang ban pensngutu bakla yau patba
Oh, ko ki paibah balai kalong kumni namar bakilas ngutu syai baki sngi ki snam kim jingai show baga boys of the people party kan sakrup yaga bor sinchar hagani ka jilla ka jongi kila tip syai ka don ka jingting ka don ka jingsir bayo ka boys of the people party kayo ban bat yo lakam jong ka sinchar ka khadar day namar ka tagadaw nadu kani ka MDC election don kampan pentronyo ya ka boys of the people party don kampan ter ng kongi ti Ardent tang syuklem Ardent lakut ka boys of the people party nrenganget bagi paibah QE ki snotho bak kani baro kadai ka jing persang daki weipat kiseng lajan baro kiseng san pertai ki hiartma tanya ka boys of the people party pipet PE henry ka pasngotanat kalong bau paibah ubabun udon bat ka boys of the people party paibah ubabun lem kumta ngamnget bangan iu ni paibah kat ni ladu paibah ola du jingshania ya ka boys of the people party kumbanga juang abangalit keleng-keleng nagamta gitu ki bidang artatin ya ka boys of the people party ngim sngoper lada bidang artatin namar ngila sya asyat lakat no posin Sanpu light lagi senam kila nang yat ngim idon jingkerman kamlong kebesuk bangan susyanya telino mentah dehi kain ban sngo artatin yo kini kumnu kumbadon kibaong baladar sakini kinongelam juga boys of the people party kishet yangi ngin namlek tabut syuk don kibala perkat lupa kumtaru dei bandon ke jing artatin ngim sngo fair nai tanggawe ke banga kentu abang alik keleng ladapi artatin kam lele tambah tanggawe wat pat kentat kat ba pimpat persang wat pat kentat kat ba pimpat persang namar kata don kam ban persang ban ailat ya ka boys of the people party ngingilek chopai ba ban ya thu ya ka jinglong jingman kumbagalong ngingilek ban ya thu ya ka jinglong jingman kumbagalong ban ya thu bakat kum ka report juga niti ayok ka jela Meghalaya ka de ka jela ka baduktam hagitan syatay lamingi ngi kamlek ban tok iu paibah ngilek ban itu hok iu paibah kay ka daw ka ba penlong ya ka jela Meghalaya bakan long ka jela ka baduk habau bleu la kerku ngaju skau tanat ban penyesrim ya ka jela bani Nujor ya ka jela Meghalaya bat kari Israel bat ka Singapore bat ki weipat kiri ki barit ki ba kamrit ya ka jela Meghalaya balai ki kiu balai ke per capita income ke jengki ke kiu balai ke kai ke pateng ke klan balai ke kamai ke kaji ke klan balai ke don ke jing shomsup hendrai hakani ke ri ke jing ke ai ke bangi i ke jela Meghalaya amdai tambah ke jela ke baduktam hakitan syatai lamingi hendrai ke dei ke jela ke bakitram ke dei ke jela ke bakitram ke jela ke kitram kinong syong senong kilanang hiar haka kamai kaji kat bau chief minister ula kelalong uwei na ki chief minister ki barius patam haka ri India baru la rung haka top jong ki ship hongot ki chief minister ki barius pa hatongin sipikai day namar ka takadaw ngingilek ban kren ya ka jing shisha ko ki paibah kat bagini ki wei ki seng san pertai ki wan ban penbena syuk paibah ya kita ki political propaganda ki jongki ban syukur yuk paibah ka jingle mentah kalau hapeng ka jing shisha bat kita ki political propaganda pi kumno ki persang kalong ke kabangim laban mudur bagaru komilap election jiki we ki seng sign pertai kam dei show ikan nongrim hendrai ka dei bet tanya kita ki nongelam juga boys of the people party yo ba toni ngai kalami khubor bagyong bu ba toni udai we nagit khot jong ka seng UDP ki por ki bamenswa ba udai u ka jimi ju ka penpat ka penprai ka takabut so ba toni mat ushime takabut umat dakawat tukri tukra hang ni hapo nong tmai sungo bala ban mat imat dakawat ya kata kabut bakan pra tukri tukra
Uni usamla udonnya ke jingkit klik. Ulinga upisa. Ula associate yali di lesi pakata ka seng sain pertai. Kabangaru ngaladon. Balay ngamino nakata ka seng sain pertai. Namar ngalay i andradon hapo. Kamday kata ka seng rilum. Kabangi kimilenti kabandon ka jingkit klik nam taka jat benriu. Bat nam taka ri kabi ka jing. Namar bata hapa ka don ka jing rem hapo ka mensim ban syakri hok ya ka jat benriu. Bat ban leye yenom la ban shongsa hakabakum kata ka jat kenhon ni ka jat seng. Hato ka ka pop ya uni usam larang ba jingi ban mi no na kata ka UDP bat banwan ban yaso ba ka Voice of the People Party kabadan ginongrim gi scam. Ubala don bat ni do bingi sengi ni ka party ban ya ringkat ban no yu senyang ujongu ban syakri rang ringkat ban ni ginongelam jo ka Voice of the People Party mdon shu tang ban shupin thami lakumba kata ka constituency kadai ka nong kenti jong ka seng UDP ka jingmi jong ka Voice of the People Party nganong ipi ka ailat yaki kun sweat yaki beduk yaki riu kentai begini mi shikmat bani kitling korlem marngi ang baga sinshar ka khadar kamdai ka nong kenti jong kita ki hespa kadai ka jong upat ba namar kata ko ki pat ba be ngide ban long ki pat ba kiba start bat kiba sian lagi ni kisni kiba meta habang ngilai keleng-kelengi pensyai ki pat ba kamtam shikitan nong kondong wat lesi kala ban don kamban pin kan mau wat yang i hasoru ya kan ka sinshar pat ba ya ka jingade ka jungi kinong shong snong bat ka sinshar ka kadar menta ma pi kinong shong snong hani po Rynjah pimla ban sulet du pat ba shikitana trikam jaga sarkar syaka PWD ban pan surat syaka PHE ban pan ombam omdi syaka NECL ban pan boarding electric syapa police department ban pan lat jingada pimla ban sulet du pat ba pinum don por hiru ban sulet du pat ba malagapor nagataraw ngi don ni dor bar snong ngi lom yo nong shong snong bon wan syaka dor bar bangine kren yaki kam joka snong ka thau kumno ban wan ra ya ka roi ka par ka snong ka thau nang ta kumno ban wan ra ka shong sok shong sngan badan dal lum ya ka dor bar ngi kren ngi tai baraga bukut ngi tongin jit no dagi nong alam snong jit no rang ba snong secretary snong lani ki sodar snong snong kondong ki secretary snong ka committee snong bat kani ka rai ka jo pat ba daga jinga man lang daga jinga rai lang la rai ban IT ban pin ko bor hakata ka committee snong hakata ka committee snong bagan yeng nakamenta jo pat jong snong ka thau bagan train nam tau nong shong snong la pin ko bor ya ka committee snong bat nga kwa pa pin snap ya kani ka jing pin kan mau baga committee snong kam long halor jo ka dor bar snong ka committee snong ka long hapo jong ka dor bar snong habala jit rang ba snong habala jit nong kit kam snong kamut burang ba snong ula ban rai ya kanu ka kam marway urang ba snong umla ban di ya ka klau snong leni ya ka jaka snong klam da lum bat klam da tip lang di nong shong snong bat ka dor bar kata ka dei ka demokrasi jong ukasi leni kata ka dei ka sinchar pat ba jong i ka judgment riu ndrei menta hato judon kum kata ngam tip kanu tli ki snong Hagari kasi ki badon dor bar snong manlaw snem lani shisien lai snem hagapor bangalong CM la don bato ki complain ni kinong shong snong baga snong go ji ka klam lum dor bar sho nyo snem ngila kwa bagi lum dor bar kimlum ngi hab ai ka direction bagi de ban lum no ya ka dor bar snong nagatadaw ki tlat ki snong ki tau jongi ko ki pat ba nganong epi lada ki dor bar snong ki trai shisha kat kum kata ka san perkhat jo khasi ka ri ki ba e jungi kanum long kum ni ngenum sakni e ka kamai ka kaji haki no way lan ki way pat ki jat benriu nang nu ki yo lat ki rung hi nemanu ba ala yaki namar kata daw ini ilong isan perkhat ibang ako ban bret ban pasat hagani ka por ka bamenta kaju kinong shong snong jo ka nong thamai constituency kimla ban chulet hido pat ba asyatai siapa district council kimla ban chulet hido pat ba siapa assembly nakata daw ki jit ki MDC ki jit ki MLA bakin lek nakam tau pat ba bakin syakri yau pat ba nakam ta santli ki snem nam ta santli ki snem
He habakut jongga sandli gisnem uni usyakri uhapan wan chokunra baniatu paibah bait pila syania yang abangan long u MDC jongpi nam tagini ki sandli gisnem pet hapok ni ki sandli gisnem ngala persyang banle yakini ki badai ka benta ka janga kum MDC ha ka jingade ba ka district council pet mangau MLA ngalale kat ni nagamantang ni ka constituency nam ta ka snong ka thau hakat kum ka bha ka bangadi banle kum MLA balapun ko bor yang aku kipat bak Henry hakini gisngi abangan let kelengkari ngasmo pangmet ban pet yala ka jong ka jat ben riu bangi im hapdeng ka jingrit mensim omdei bangi ting yu klajat ngiting yu orang basnong ngiting yu MDC ngiting yu MLA don gibong ai ba Ardent uniu MLA jungi mentat fiu berngem tapi wang lada job niu kandidat jonga pinter kong kumno kata kalaban long habang i magari sinsyar paibah habang yaw tau MLA legit hidaw paibah ngong lada pidang tinggi ki bakum kita ki jaj MLA kapini ba mapi ki paibah pidang syate mrau haga jimut ka jiprkat ka jongpi lada dew paibah abastar nong are kumno kum tamo habang ya pir ki dang jit mangiti nam ta santli kisnem balai piwan tuklar yanungan jit MDC yanungan jit MP kan mau ho mapiru satang lai snem pisa pi baklangin bread kata ka dei ka bau pat ku ka voice of the people party ka kwa ban i ki pat bak ki jongi bakin long komta mdei bangin syurit mensim mdei bangin shooting namar bangin shooting ting bating la shim kabu yangi na kapor syakapor ki pat bak ki shusak nyot hakilang paro ka voice of the people party kami ban penkop bor yo paibah ka voice of the people party kami ban penkop bor ya ka judgment riu ka voice of the people party ka khot ya ka jingetli jong ka judgment riu bat sngotanat menta khat sabangilet shisha kata ka jingetli kalawandur kenriam upnar ubhoy war ulingam nongtrai umuliang kita gidi ki subscribe ke bangi gidi ban tip kom ka judgment riu bara bangin lek ni pinslur kumno bangin te song ni ka judgment riu bangi dei banang nalo ke tin snong ka baki it bat ki su nyokor e bam dei ru ban lek ran ban kren ya ka tin preng jong ka judgment riu bala ban te song ngi ongi khot ye ka judgment riu bakan wat ye ka kmat ka joblei namar kata ka de ka thmei kata ka de ka tenrai ka jongi kum ka judgment riu dei na kata ka daulat tip ngi kum ka judgment riu tip riu to play nado kinong sinsyar kisim ki doloi ki lingdo ki pendamil ri ka mon ka joblei ko ki paibah kata ka dei ka voice of the people party ngi klem seng ye ka party tang manila election ngi seng ban tei pat ye ka judgment riu ngi seng ban pen klan pat ye ka judgment riu ngala do kisni kisnam ki kenta nagam ta ka judgment riu kata don gibong utu he tengah mulai ayu nam ta ka judgment riu Pisay ya kato ka jingja ka baja arpos nem menshwa ban ong bo niu deu briu bosniu balai pim sairu ya ka video ka bangalet cepot jadu guda banai pet ya ka jingta juga jingti uranium ban ngalawan pai shini ngongem ngan yeng ban persya ya ka jingti uranium balar ka sarkar kamot banti on my dead body kata ka dei ka bangal penpau bat dehang ta ba ka sarkar Meghalaya kalahap ban sange ya ka jingti uranium balai kem sai video kabang lay kon bandrung sipo secretariat bat ngala syabat hang tu ngala syabam hang tu giat ban kon balai pim sai lot iki ai ki bangal le nam ta jat beriu kram ba jat beriu kan bishar la ka long emingi bangin shania hauni ubriu la ka jat beriu ko ngem shania ngakloi ban e ya kan ka kam ngaklami ya kan sakani ka kam bangan yo kerdan bangan yo buram bangan yo spa ko ki paibah ngimi ban syak sitom nangam ta ka jat beriu Koki paibah bi namar kata ngida kwa ye pi ba pinlong ki paibah ki basta ngemuan tang ban penksan ye ledi ngi wan ban hikai ye pi ba pinang ban bishar wat yang ngiru ki ba keren hagani ka por ka pemerintah habanga prik bat banga wat ye ka jingat linti jonga judgment riu ngasukwaru ban penpau kani ka por ka pemerintah ye ka political history ka jingi kum ka judgment riu Hagini ki patli ki snem ki baga judgment riu kalaya linti. Latip ikari khasi jantia kum kari ki lai pos em khanar dolai. Kidon ki hima khasi. Kidon ki sim ki dolai ki lingdo ki wahadada. Ki basinshar.
ya gani ka ri ka ba it ka jing hendrai ka mangitip ki parenggelwan man job tma ya gani ka ri ka jingi ya kita ki hima khasi na ko phin snap hai kani khnang ba phin sngau tho ya kata ka political history lani kata ka political development nadu kita ki spas nem ki ba minchwa nadu ka por ba sin chars im hadu kani ka por ka ba menta hai rukom i belingkot ngan persang ban batai pi ki paibah ba ye jong but on ki parenggel job tma ki hima khasi badi ka ri India kil sin sha bargai ka baja Bargai ka bajang itip bagari India ka yang banile Persia igi doli ya ka British Empire barang em ni John ka man yono ya ka jing lai lut kele ki kumju ki nongelam ki jingi syakini ki hima khasi ka jingi ki kala ya ngamdon ka man batai pnia ka por kanum sya bat ka sarkar bilat ka haban platno ya ka ri India bat kala pelaj lu je kari India haus nem khat khandai spa sau penyo kini ki nongelam jo kari India kilawan ban kiu shikini ki hima khasi ban pen bori kini ki sim khasi ki jingi bagi de ban sai kata ka instrument of accession